Sya peniam kawe kasamla na asam kabla khat prasnam karta kat no ka jing susi ka jing sutang bahiyang ki basam kane kasamla ka dei na jorhat ha kabla ka sya bat bor ka sya peniam layathu de ki pulet jong ka tei ka jaka kane ka bor ngayo na ka not is today Kajing hiap ka jongka kane khana samla ka khat prasnam karta ka de po jorhan bat lami isbon tele kajing kali balai pakai hiap ha ka te kanta ha ka pute ka khana kantai ka bagarteng ka anwesha saikia lasyam la suspect na tharai ba ha ka te gauri enclave apartment Apo dabarak chuk agos kat sauterek batla shim ka jorhat medical college ka hospital ha ka bagi doktor ila penbena kalayam